Ïaroh ïa U Trai, paralok, shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel Ka Jingpynthymmai. Ha kane ka sngi jankut snem, paralok ba ïeit jong nga, nga wanrah ïa ka ktien ka jong U Blei shisien pat sha phi iwei pa iwei. Te shuwa ban peit ïa ka ktien ka jong U Blei, to ngin pynim khlieh ka jong ngi khyndiat ha ka jingduwai. A U Blei Kpa jong ngi uba ha bneng, hangne khlem mat Trai Kynrad nga ai ka burom ka jingïaroh sha me. Nga ainguh ïa me Trai Kynrad ïa kiei kiei baroh kiba me la leh na ka bynta ka jong ngi iwei pa iwei. Hangne khlem mat Trai nga duwai sngewbha ban don ryngkat lang ruh kumjuh hangne khlem mat haba ngi pule ka ktien ka jong me. Shisha Trai Kynrad khlem ka bor ka jong me ngin ym lah ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong me. Da ka bor lade shisha Trai Kynrad ngin ym lah ban sngewthuh ïa kiei ki jingkwah ka jong me. Hangne khlem mat nga aiti sha me Trai Kynrad, to don ryngkat lang bad ngi baroh, to ïarap ïa ngi ba ngin lah ban sngewthuh ïa kiei ka mon ka jong me. To map ïa ki pop ka jong ngi baroh, ha kyrteng Jisu ngi pan. Amen. Ka mat kaba nga kwah ban ïasam bad phi mynta ka sngi ka dei shaphang kaba beh ïa U Jisu. To ngin pule ïa kawei ka dkhot ka Baibl na u Markos ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 7. Bad u la lynñiar da ka ktien bajam bad u la ong, Me donkam aïu bad nga, ko Jisu u Khun U Blei uba ha khlieh tam eh? Nga pynsmai ïa me da U Blei ba men ym pynshitom ïa nga. Haba ngi pule ïa kane ka lynnong ngi i ba hangne ba ki nong Gadara ki im ha ka jingtieng, ha ka jingsheptieng namar ka jingïoh ksuid jong ki briew. Hangne ngi la pule ba kumno kita ki ksuid ki la kren ïa U Jisu, bad U Jisu u la beh noh ïa kita ki ksuid bad u la phah ïa ki sha ki sniang. Te kaei pat kaba ki briew haba ki ïohi ki la leh? Hangne ngi la i ba ki la beh ïa U Jisu. Te hangne ngi la i ba ki briew ki la kim kheiñkor ïa U Jisu, hynrei ki la kheiñkor ïa ki sniang. Ki la kheiñkor ïa kiei kiei ki jong ka pyrthei ban ïa ka jinglaitluid bad ka jingpynkhiah kaba U Jisu u la wanrah ïa ki. Te haba phi ïeit ïa ka pyrthei bad kiei kiei ki jingdon jong kane ka pyrthei, phin don hapdeng jong ka jingïaleh ban pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi. Namar ba ka jingdon ka jong U Jisu kan wanrah ïa ki jingeh hapdeng jong ka jingïadei ka jong phi bad ka pyrthei. Te hangne dei namar kata ka daw ba U Blei um shym la shim ïa ki briew kiba dang sah ha ka pop sha bneng. Namar ba u briew uba ïeit ïa ka pyrthei un beh noh ïa U Jisu, namar ba un ym lah ban im. Te paralok ba ïeit jong nga, lymda ngi beh noh ïa kita ki sniang, kita kiei kiei ki jong ka pyrthei ha ka jingim ka jong ngi. Te paralok ba ïeit jong nga, lymda ngi beh noh ïa kita ki sniang, kita kiei kiei ki jong ka pyrthei na ka jingim ka jong ngi, ka ktien ka jong U Blei bad ka jingdon ka jong u kan ym long ka jingkmen kaba shisha ha ka jingim ka jong ngi. Te hangne ka jingjied ka dei ka jong nga bad ka jong phi. Ïano ngin jied, ïa ka pyrthei ne ïa U Jisu? Ïa kiei kiei ki jingkwah jong ka pyrthei lane ïa kiei kiei kiba U Jisu u kwah ïa ngi ba ngin leh? Ka jingjied ka dei tang ha phi shimet shimet. U Blei u la ai ïa ka mon ban jied iwei pa iwei. Um shym la pynbor ïano ïano ruh ban jied. Namar kata nga kyntu ïa phi iwei pa iwei, to ngin kynmaw ba kiei kiei ki jong ki pyrthei kan ym wanrah jingsuk ïa ngi iwei pa iwei. Te to ngin wad ïa U Blei, to ngin wad ïa U Jisu, ngin bat skhem ha u bad ngin sa ïoh ïa kita ki jingkmen kaba shisha kaba ngi ha ka jingim ka jong ngi ngi kwah. To U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei bad nang ïai shaniah skhem bad bat skhem ïa ka kti ka jong U Jisu.